Ka Maria bakhuid tam ka long barabor ka kmie kaba dap da ka jingisynei ïa ki khynnah skul Oratory, bad u Don Bosco u long barabor u phadar uba sumar sukher ïa ki. Ha kane ka video shaphang ka jingim jong u Don Bosco, ngin sa ïohi ïa ka bor ba phylla jong u ban leh ïa kaba bha lyngba ki kam phylla jong u, haba u pynkoit ïa ka jingshitom jong uwei u khynnah ha ka khlieh jong u. Kane ka dei ka khana shaphang ka kam phylla jong u Domenico Battagliote. U la long u khynnah skul jong u Don Bosco, bad u ïathuh ïa kane ka jingjia kaba jia ha ka jingim jong u. U thoh: Nga long u samla uba la lait thaw na kawei ka apot kaba shyrkhei shibun lyngba ka jingïasaid jong ka Syiem bneng ba ïeit jong ngi, ka Maria Theisotti, hapoh ka jingai jingmut bad hikai da u Don Bosco. Da kaba kwah eh ban ïoh ïa ka jingnang jingstad bad ka pule puthi kaba bha, nga la wad jingïarap bad jingai jingmut na u phadar jong ngi, uba la shem ïa ka jaka na ka bynta jong nga ha ka Oratory jong u Saint Francis de Sales. Nga la sngewkmen bad ngam sngew lah ap shuh ban leit shata na ka bynta ka jinghikai thymmai ha u bnai August. Hynrei kawei ka jingjia shisien ka sngi ka la pynduh lut ïa ki jingkyrmen jong nga. Ha kawei ka janmiet jong u bnai May, katba nga dang duwai ïa ki jingduwai jong nga, nga la hap nalor ka sem ba ju set jingri shapoh ka lynti ïaid kjat kaba siang da ki maw, bad nga la don ha ka jingbym tip briew haduh ar sngi. Baroh ki pyrkhat ba nga lah ban ïap ha kano kano ka khyllipmat. Ka met jong nga baroh kawei ka sngew kumba ka la pra. Hynrei da ka jingsumar jong ki doktor bad ki bahaïing hasem jong nga, hadien ar sngi nga la kyndit bynriew biang bad nga la kyrmen ban koit. Hynrei haba nga pyrshang ban pule kot ba ngan dup nang dup tip, ngam lah ban sngewthuh ne kynmaw ïa kaei kaba nga pule. Namar ba u phadar jong ngi u dang ïai pynshlur ïa nga, nga la rai ban leit sha ka Oratory bad ban pyrshang biang ïa ka. Hangta lei lei ka jingsngewsih bad jingkhuslai jong nga ka la nang jur. Namar ba nga la pynlut kham bun ka por ha ki kot bad nga la duriap bha. Hynrei ngam lah ban sngewthuh ne nang ei ei. Nga la pynlut por da ki sngi ha ka jingkhuslai bad ïam sngewsih. Nga ïohi ïa ki paralok jong nga ba ki nang kiew man ka sngi ha ki jingpule jong ki, katba ka jingmut jingpyrkhat jong nga pat ka dang sah thylli. Ha kawei ka step nga la rung shapoh sakristi bad nga la ong ha u Don Bosco da kaba ïam, "Don Bosco, sngewbha pynkoit ïa nga na ka jingpang kata khlieh jong nga." "Ko khun ba ïeit," u la jubab da kaba sngewsih jur. "Nga kwah eh ba ngan tip kumno ban ai jingmut ïa phi da kano ka dawai kaba treikam bha. Hato phi la ju leit sha ka Maria ka nongïarap bakhuid tam jong ki Khristan? Hato phi don jingshaniah ha ka? Hato phi don jingshaniah ha ka jingbha U Trai jong ngi bad ha ka bor jong ka Kmie bakhuid tam jong u?" "Hooid," nga la ong, "bad ngan leh katba lah ban pynroi shuh shuh ïa ka." "To wan," la ong Don Bosco, "shim bynta ïa ka Mass bakhuid da ka jingriewblei, bad nangta ngin sa ïakren. To don ka jingshaniah." Hadien ka Mass u la ïalam ïa nga sha ka duwan jong ka Maria Theisotti bakhuid bad u la ong, "Duwai lai sien man ka sngi haduh khyndai sngi ïa ka jingduwai Ko Kpa jong ngi, Khublei ko Maria bad ka burom ha U Kpa, ïa U Jisu ha ka Sakramen bakhuid, bad ïa ka jingduwai Khublei ko Syiem, ryngkat bad ka jingkhot kyrpad, Ko Maria ko nongïarap jong ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Lada phi koit na ka jingpang jong phi, sa tip shai ba ka dei ka jingïada jong ka Maria ka nongïarap jong ki Khristan. Bad na ka bynta ka jingaiei jong ka jingkoit pat kaba phi la ïoh, to tyrwa ka jingainguh da kaba ïarap sha kane ka ïingmane kaba dang shna ha ka nam jong ka." Ngan duwai ïa ka jingduwai kumba phi la ong. Hynrei nga long u samla uba duk bad ngam lah ban ai jingïarap. Phi lah ban duwai ba ka Maria Theisotti kan pynkhih mynsiem ïa ki katto katne ki paid riewngeit ban ai jingïarap, la jubab u Don Bosco. Bad sa pynbna ïa ka jingaiei kaba la ïoh namar ka jingsbun jong ka nongleh bha jong phi kaba ha bneng. Nga la kular ïa kita kiei kiei baroh bad nga la sngew ïa ka jingngeit kaba im ha ka dohnud jong nga, haduh ba nga la long kumba nga la koit. Hynrei sngewsih ba ka la long tang ka jingmutdur. Ka jingpang ktha khlieh jong nga ka la nang jur, bad ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka la nang jynjar shuh shuh, kumjuh ruh ka bor jingkynmaw jong nga. Nga la duwai man la ka sngi, bad nga la aiti ïalade ha ka jingduwai lem jong ki superior bad ki paralok jong nga, hynrei khlem jingmyntoi. Nga la nang kham pang jur shuh shuh ha ka sngi kaba khatduh jong ka novena. Nga la nang sngew nang sngew ïa ki jingpang bad ki jingktha kiba nang jur. Ka long kumba la sah da ki prek ïa ka jabieng jong nga. Ha ka por janmiet ba nga la lynga pisa na ka jingpang, nga la leit ban peit ïa u Don Bosco. U tang shu ïohi ïa nga u la ong, "Nangta phi long kumno? Hato phi la nang kham bha? Ym pat ïarap phi haduh mynta ruh," nga la ong. Nga sngew la kham sniew shuh shuh ban ïa kaba mynshuwa. Nga la duh jingkyrmen ba ngan dang koit. "Balei ban artatien, ko khun jong nga?" la ong Don Bosco. "To ïai bteng ïa ki jingduwai kiba phi ju duwai. To buh ïa ka jingshaniah kaba pura ha ka Maria bakhuid tam, ka nongïarap jong ki Khristan, bad to kyrmen." Nga la leh ïa kaei kaba u la ong bad nga la leit thiah noh da kaba pyrshang ban pynim ïa ka jingkyrmen jong nga. Ngam lah ban ong la nga dang peit mat ne nga la ïohthiah. Hynrei kumno re kumno nga la sngew ba kum ka bor kaba thymmai ka la par ïa ka met jong nga baroh kawei, bad nga la pyrta, nga la koit. Ki jingpang jong nga ki la jah noh. Nga la dap da ka jingkmen haduh katta katta, haduh ba ngam lah shuh ban khabrip ïa ki khmat jong nga ban thiah ha kata ka miet. Kata ka jingkmen ka la nang jur da ki hajar shah. Bad ynda la shai ka sngi nga la shem ba nga la lah ban pule ïa ki lynnong kot jong nga, ban pyndep ïa ki kam skul jong nga, bad ban sngewthuh ïa baroh ki jingbatai jong u nonghikai jong nga. Phin kynmaw ba la pynkoit ïa nga ïa ki bor pyrkhat kiba pynshitom ïa nga ban pule bad ki jingpang ha ka met jong nga. Kumta nga lah ban sdang biang ïa ki kam ba man ka sngi jong nga da ka jingkyrmen kaba skhem ban bteng ïa ka jingpule jong nga, bad lada U Blei u mon ban long u lyngdoh ha kawei ka sngi. Phim lah ban mutdur haduh katno ka jingkmen jong nga. Ka la pynshlei ïa ka dohnud jong nga bad ka la pynlong ïa nga ban jaw ummat. Nga la leit sha kajuh ka duwan ban ainguh ïa ka Maria Bakhuid, ka nongïarap jong ki Khristan. Bad ngan ïa ïathuh ïa ka jingaiei kaba nga la ïoh lyngba ka jingïasaid ba don bor jong ka. Lada don na pdeng ki paralok jong nga kiban ïoh ban pule ïa kane ka shithi, to ai ba un kynmaw ban leit sha ka Maria, ka nongïarap jong ki Khristan, bad ha ka jingïasaid ba don bor jong ka ha ki jingdonkam jong u baroh. Nga la thoh ïa kane ka khana jingjia da la ka jong ka kti ba un buh ïa ka ha ka jingkynmaw bad ban ai ïa ka jingpynbna paidbah katba lah ha kino kino ki rukom ha ki por ba hadien, na ka bynta ka burom U Blei bad ka burom jong ka Syiem Bneng jong ngi. Basoi kyrteng Domenico Battagliote. To ngin kyrpad ïa une u riewkhuid uba khraw, u Don Bosco, ba un ïa pan lem na ka bynta jong ngi, na ka kmie jong ngi, ban pynkoit ïa ngi na ki jingpang ba kynja mynsiem bad ba kynja met jong ngi. Kumba u la leh ïa u Domenico Battaglione, kumjuh ruh da kaba sdang ban leh burom ïa ka kmie ka nongïarap jong ki Khristan, da kaba duwai ïa u Rosary bad duwai ïa ka Novena kaba u la ai ha u samla Domenico sha ka Sakramen Bakhuid, kata da kaba duwai lai sien man la ka sngi haduh khyndai sngi ïa ka jingduwai Ko Kpa jong ngi, Khublei ko Maria bad ka burom ha u Jisu ha ka Sakramen Bakhuid. Bad ka jingduwai Khublei ko Syiem ryngkat bad ka jingkhot kyrpad ïa ka Syiem Bneng, Ko Maria ko nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.